Kajing pelaj re-advertisement biang jongka Director of Health Service haka kam nurse kumbalai spa arpusan tliki pos kala penlong ya khasi Student Union Monitoring Employment Cell hapo kajing alam jong usamla Ruben Najar haka khatwei tarik unai tung kiralit banyak kendu biang ya Director jongka te tenat trekam jongka sorkar jela. Habakran sikilat bathai kubor hadin kajingya kendu obat ka Director na kaliang usamla Ruben ula ongba kajingya kendu ya ka Director kadai halor kajing padyo kajubab ka basya ya kajing cancel no jongka tenat ya ka work interview kabala pelat kam haswa kabala subaru bakadon kajing no shiliang habayade bat karukom tep kam hakate ka pos ulong bah kajing shisha kidan kam ban pensha shwa habayade bat kajing cancel jongki hendrei menta kala shu pelat advertisement biang ulong ruba kani karukom kapan i bakadon kajing le bakala jongno re jongno kajing kundu i DHS pertama kalong halor ka jing penmi kari advertisement yang jong kaniki like spa arpusan cleaners iba dang shumi shan hin tarik kum kajing tip kujungi jing saya kani ke isu jong kaniki nurse ngila juan teng ban kundu director ba hau bunai march kila penmi advertisement ada ba kila pen hatu kapor hapor penmi advertisement ki isu select kita ki candidates based naka experience ke jongki te kawan kecing ijor ni na bun ki nong apply kan kam ki ong ba ki kala don experience la post nam kharas nam wat kuntar ter hendrei kim shimi ya ka karteng jongki hendrei ki bad dang sudah tritang asnam badang experience tang arsnam kila ki kum kita ki karteng kimi te onda hatu kapor bangiwan ban kendu director nila batai kita ki baro i yung isapai luar kata ka benta buat hadin tang asngi hing i baya kata ka interview ka walk in interview jadi live pa arson kinas kila cancel no te hadin bela cancel hot officially kam ai kan nunggu juba ba balik cancel nomor ba ni wan da ka nongrum ba kadon kan nunggu jing no silyang ya nu takadaw ipa ya kanika bakin tumi ki maksa ba te ngathai besi kilap ya kum kita ki bat ki cancel no interview tingi dang apmi ba hot bakin pensisya ba bali bi ki cancel ring isu ino baki pen re advertise piang ya kanika post claim da justify ya bali ki cancel ya ka last ya ka interview ka ba menchua te hadin kajing kereng kajungi na kaliang kajungi batai ba isu batai ba hot ibun pala kini ki allegations hindi tang nakaliang lungseng hindi niki padba bakinong apply kumju takadaw ki ko ban cancel no ya kanika interview pat ban le thamai te nakaliang jo kaseng ni butang kawai da kujukli haba pp re advertise ping ni ka post but bali fi advertise ka post namar ba pitip bakadon kajing le bakla hanu da manu ha ki ban pemi keteng ki ba bomdi ban mi te kamut kamen re bancu penmi kita bancu re-advertise dengan post namar ba kitu ki beri ki bilang tre ni tadi ki beri baterai ni ba penmi akales te kamut dala ki bakla lesi kala mani ke jing bakla ni lesi kala ade ka bagi ko ban pentung keteng jungnu re jungnu tak kenau ki le kum tu dekat ba kadang don kami hatu kani ke exam kanong sya kata ka ba fair ba khud ba suba nam takinong apply kam namar kum menta ya kaju kam ki bala de apply ki hab apply pian menta hatu kan long ya kani kenti benta kan long ka bakhud ni em te kata ka di ka wei ka dak chikli bang ibu na kaliang kaseng bat ni kum kaseng ila dawaru ba ya ka kani ke exam bakin kendak menta ki marks tu baru kena di ban permission kim ko asu ban kim puri ki marks kim ko asu bakin le sop ki baru abaki ki om baka kamdon kono no jino silang te beli kim la ban peni ki marks nenek yang kaseng i dawa ba da kalong ke exam ki di ban penmi ki marks khaman khnang ba baru ki padba kin i mono ba pas mono ba di hok menteri mono ba di ban hok menteri sakabalai bi om ba hot nakaliang ka di DHS hadu menta nadu la license nam ki simpen mi issue ya kata regularization na ka permanent post nam ta ki staff nurse ki chumi tang contractual ya kani ka pusu ka di contractual post nam ta khabi bana ende ki penlong pat ya ka examinations ki penlong pat ya ka person interview menta haba pila men conduct ka person
ya ka examination person interview tekan EU ibi ban appoint bi tekiru kelapus kata du kadai kawai kata cukli ban bu ki andre nakaliang di director na pinchai ba kata kamdon hakabor ka level ke jumi kadai kata borok kasyong bi haka sarkar ya kaju hi kastur ya kini kising ni kendu ya kong April ndo bantu skung kini benta apakah di kecing jenjar yoki nurse technical staff nurse ban recruitment junki nomor ba na pun sin na kapor mi julap ba na ki kum kini kecing jak shudon ba na kalang ki staff nurse ki juan chengi bar ki ujor ba hot kadon kumta kalong kabam khut ka jing rum kam ka jung thap kam ba donru na po ka department ki juan ujor ngi bi hot kadon kata ka jing pan pisa kumni kumtai wala kata ngin pala umsha nomor ka ditang ki khubor bung shu sungu pateng te kum kita ki egi ki jana ka por sa khubor tingi kwa ba kin haba kin no apply kam ki apply ki la pendep ki jung puli juki kwa ba ka jing thap kam jung thum kam kalong ka bakhu lada ka jing thum kam hi kalong ka ba jakhlia de ki yo tingi khun minister ki khun he sarkar ki yo apply kam te shi ki du ki sukuni but da ka yai long kum ni te lasai liski kintuna samla ki ban puli nursing nomor ba ka kam ka yo kam jam kalong ka bajinja ni ikular ba ya kani ka exam bumenta nomor ba in long na written examination tu kan long based ki mark sheets temdi ba kare ku brief di kan kare ki machine di kan nonton kan ka jingde sinyang ki marks ki bumi kin bumi shabar bahwa iwi bentaru ba kadon kata ka weightage bagi ai ba experience ki batri hakam sarkar ba ki bamtri hakam sarkar bagi ai weightage and they kum kita ki experience certificate kin aweng no manta kan don bitang prapu marks kan di halor ka examination but arpu marks da kila pas ki examination kin pe ya ka practical ka jongki ta kala abunan ka viva kita ki wiki bai dei pat begini marks ki ong ba kin sai shong jinglang kim pala ban keren bakin pinmi ita ki marks and ngi na kaleng sing la dawa ba don kam ban pin ki marks ki le jakawi ka surba le se de ki pinmi ki marks undon ki na ki feel ki ban susi ban pe ki marks ne kitu ki ba ne kindon ki om ki ba pass through ki no ba ya ka privacy ki junki fila disclose public in rem aba pi apply ka no kono kam sarkar sin ba pi pass ki marks junki la de public document pe la de ba ban pinmi ha pa kanang ba la dai don kinu ki ba yo duna ki marks pa musim pass through la da kita bi ki marks junki ki apply ki RTI ru ki la bunyo e ka jupa ki la bi ba ho in ki ma ki yo kata marks kini ki yo kata marks to ho ka ting tungkam kolong ka pa ru